Phi dei na eh, phi wan na. Oh, nga khublei ka janmiet u suk u kmen ki paralok baroh, nga toh u Pyndaplang Mukshor, wa shong shah hani ha shnong Jowai. Hei ju i por le, da wan peit ïa kane ka phlim Tyngkai, ko pyrtuit Tyngkai, ha kane ka ïung village, Panaliar Jowai. To, phi ïathuh kaei ka jingmut Tyngkai? Tyngkai ha nga u peit ïa kane ka phlim kat ka u man tynne. Te bun sien i kam ki khon khynroo khon khyllut, ki em hapoh kane ka ri ka thaiñ ka jaitbru yong i. Bun sien im ju pyrkhat i ïa ka won ka won ka kam u leh im ju pyrkhat i. Bun sien mynta dep i te mon i. Tang mynta dep te ka por yong i nang hei te kynmaw i. Te kat u kam te bun sien nga la dei biang ka spah ka phaw yong nga le. Pynlut sep ai ka poisa yong nga. Hei por khynroo yong i le. Dang khian butoh por shong kha le. Te thoh uta u bru. Te mynta ïoh bru i le nuksa u bru de heh tymmen. Te nga nang kwah biang enjoy chawi. Te ju i por ïoh uta u da dep le. Pynïoh uta u chynrang wa da shong kha uta u da heh bru le. Pynïoh ïoh beiñ i o. Te lai chawi. Te dep ne te mynta ïoh ni chawi le. Em ka jingsuk ïa i. Ni bha ka ïoh man im em tyngkai ka por, em pyrkhat ïa ka por. Ka por shong kha ka mon. Te mynta lai da wan i le ka mon pynemkam ïa ka poisa. Pait kam kini ki u lai shabar, shapoh Delhi lane shapoh Mumbai lane shapoh Bangalore. Kylleng kylleng lai. Ym tip i ka mon rukom lai. Da lai shatai em pyrkhat seni bha i ka mon lai poi shatai. Ka mon ïoh kam ïoh jam i. Poi shatai bun sien shah thok shah shukor i. Te pynbabe i hadien. Te kat rukom te em kam i u pyrkhat siewspah ïa ka por, em kam u pyrkhat ïa ka por. Ka mon u leh, ka won ka won ka kam ko leh leh, em kam u pyrkhat janai bha ïa ka khnang u lait i shilet hadien habud. Kaei ka jingkyrpad ka phi? Nga na ka liang ka yong nga kyrpad ïa ki khon khynroo khon khyllut ki em hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia, khamtam ki Jaiñtia ki wa ki paralok ki wa em napoh East poh West Jaiñtia, kyrpad ïa ki sngewbha wan ni peit kini ka phlim khnang u ïoh phi ka jingmut ka wa bun bha. Pynheh ka ïa ka mindset ka yong i lane ka jingmut jingpyrkhat ka yong i. Mynta peit kini ka phlim. Ei ko kata ka jingmut jingpyrkhat jong i. Bad leh sa kawi leh. Ïa u suk ïa u tynnat kini ki paralok ki wa ak ïa kini ka phlim leh. Pynïoh ei khublei leh ïa u Bah Section Syiemlieh. Te khublei shibun ïa kani ka jingwan ïa chem u phi nga sñiaw suk, em duh ka jingïakmen jingïarkhai, man smiling face, sñiawthuh. Lyngba kani ka jing ak ki khynnah kani ka phlim, ki khon samla, naduh ki kynthai ki shynrang, man ka leh kawi ka u ei kam ei jam ki khon khynroo khon khyllut. Te khublei shibun lyngba ka jingïaid luti yong phi, ki khon samla ki yong i, mynta em kam kani ka jingak phlim, te lait ki leh na kani ka jingkam ki kam dih kam bam, ki kam thok kam shukor, lane ki kam dakaid, lane ki kam dih drok, dih bhang, dih kiad, kino kino ki kam pyrthai. Nga ïoh mynta em kam kani ka jingak phlim, pynak phlim yong phi lane pynïoh suk ki i ki nongpait, ki nonglai, ki nongwan ne. Te na ka liang ka yong nga, ym ïoh kyntien da u ong dei bun dei ai, te khut kyrpad ki paralok sñiawthuh lei sngi em, naduh ne 17 tarik, 17, 18, 19, 20 kam te ter ter, nang ïoh phi ka lad u wan peit ïa kani ka phlim. Te sñiawthuh ei ko ka jingmut ka yong i, kam ki khon khynroo khon khyllut ki em hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Duh te donhi, khublei shibun. Khublei shibun.